Adon gani ka jingkeli gani ka sngi ka banga kwa ban kli fi baga tagalong utrai kwa ayuna fi pila ban kli ka taro utrai kwa ayuna nga bon sin le se fim sngo tho e ka bo blei kwa na fi hinrei gani ka sngi ka kwa ban ai na ka khubor ba phin sngo tho utrai kwa ayuna fi bon sin ngi shu kwa ba tang na blei ya bangi duai ngi kwa bo blei un le no manta ba un ai no manta un ju bab no manta ho ngi don shi bon ki jing pan ngi don shi bon ki jing ot ngi don shi bon ye ka ki jing dawa na blei but ngi khmilan ti bo blei un le ya kata bo bon a ya kata bat lada kampen slam kan det ru le se ka do no jongi ka thnum le se ngi leng a le se ngi kum dom ru yo blei ha bangi kwa no blei ngi kwa manta ka jinkali ka long ha ka ne ka sngi pat u blei kwa ayu na phi na ku blei vi we pui baro ka ne ka por ha ka teng ka thiang tam ka jong trao no pnem jing Jesus Christ ba ngai ka ne ka khubor ka ne ka sngi ka long ka jinkar khu ya phi ya ka ba fin sngo tho ya ka e ka bo blei kwa na phi U Blei ukwa ayu na phi kata ka ke jinkali ka ne ka sngi but habangi pet ka tin ka jong blei u blei ukwa atangi ne ka wei baladangi puli na ka tin ka jong blei na ka proverb arpulai ka khat arpun reu ka ang u blei ong kom ne ko khon to ai hanga ya ka donot jong me but to ai ba ki khmat jong me kin ngewbha ha ki lenti jonga kata ka dei ka bo trai ukwa ya ka bangin ai ha u ka banin kong ka long bangin ai ya ka ta ka donot ka jongi show blei Hato fi ai na mi ka donut ka jong fi show blei. U blei u pan ni ka donut ka jong fi. Balada fi ai ka donut, fi ai ka e. Fi ai ya ka ta ka jing ko ngo, fi ai ta ka jing yat, fi ai ya ka ta ka jing it ka jong fi show. But you see what fi ai ka donut ka jong fi show blei. Kan mau ka ne ka wei. Kata ka pynsngewbha e u blei. Mar u blei kwa ai ka donut jong fi. Kwa ai ka jong fi in re kwa ai ka donut ka jong fi. Namar haba fi ai ka donut ka jong fi ngatip bagata ka ka badana PPI lut show blei. U blei kwa ai ka donut ka jong fi. Hatu fi la ai na em ka donut ka jong fi ka ba shi spa persen yo blei. Lene pidang ya batine bat nore. Let's say shiteng ne. Nganget lada don ba eat ya pi shiteng. Shibut lada pi dei Gabriel ka bala Nongkhryiem ba uneu Nongkhryiem jong pi uit pi shiteng bu uit sa gawai da Gabriel shiteng hato pila ban tolerate ya kata hato pila ban pediang ya kata ngangai ka donot jong fi da leili ru kanam la ban pediang ya kata pi kwa bit bau tau ba it jong pi un ai ya pi ya kata ka shispa na ka donot ka jong o ya pi ba kata ka dei ka bau blei kwa na ngiru ya ka bangin ai ya kata ka donot ka jongi ka ba shispa na shispa madeng ta ai ba ka khmat jong ngiru kan ngewbha ha ke lenti ke jong blei U blei kwa ba ka khmat ka jongi kan ngewbha bet ka mumut kan pynsngewbha bet yo blei hala ka sngi ba ka babel ka khot ingi bangin long kita ken ke ba pynsngewbha yo blei ka babel ka thu e ka tal ngi pule na ka shitish ki nong rom lo ba pra da khot ba pra ga ong ba ka do kamla ban pynsngewbha yo blei ka mut lada phi pi prashang ban shakri yo blei na ne ba phin ai no I ha show blei da ka ta ka ba kin ja do ga jong phi da ka ba phi shu prashang hi da la de ka ta ka nom la ban long namar kabakin jado hi kanom la ban pynsngewbha yo blei u blei kwa e kata ka shispa ga jong fi da ka bor ga jong fi hinrei da kata ka jing IT ga jong fi da ka bor ga jong sim jong u blei paga babel ka ong kata ba kita gi pynsngewbha yo blei Eklesiastis no ba ar khot ar pun reu ka ong ba kita gi pynsngewbha yo blei u blei ai ki ga jing start ai ki ga jing tip bo ai ki ga jing kemen kabamut chi sien ba pi pynsngewbha yo blei u blei ai pi ya ka e ya kata ka jing start ya ka jing tip ba da ga jing kemen shi sien ba pi pynsngewbha kan ma bo blei ai fi ya kata ka jing start balai usngewbha na mar pi ai ka donut bar pi ai ka donut u blei ai pi ya kata ka jing start balada fi dan ka jing start kan ma us im Solomon anda bol along im klempan ka spa ka po klempan ya ka ero reupan ya ka jing start but mamar bo upan ka jing start u blei ai o ka jing start bar bo ai blei ka jing start yo si shaw long us im ba kraw na ki ba kraw us im jo ki Israel pa don ro ka history jong ka prathai u ba kham kraw bar u ba kham la bar u ba kham start ban ya Solomon ka babel ke thu yangi bot ka im shiba kala yo snow ya ka ta ka jing start ka jong Solomon ka dawan na do ka ri ka jong ka banwan ngap banwan pech banwan ni kendu ban mat hi ba ban yo I ban khmi hi da jong ki khmat ya ka jing start ka jong Solomon shi sha ulong ba start na ki ba start namar ya u la ai da ka jing start ka ba wan no blei tadei ta ka ri ka jong u ka poho pai dei ta ka ri jong u ru ka dap da ka jing suk da ka jing kemen ba amdan thma amdan jingale but namar ba ka don ka ne ka jing start pi shi sha ya ka jing kharoi ha ka ta ka hima ka jong u ba namar ba
พี่ไอตีแล้วก็จงกระดอนก็จงฟีเอาเบลพี่เป็นสงบหายเอาเบลไอก็จงสตาร์ทบัดยูเซียนบัดพี่ดอนก็จงสตาร์ทก็จงเบลฟินลองเบลบัดสุกต่ำฟินลองเบลอุบลักกระคูต่ำฟินลองเบลอุบดับชิชาดากิตากิบบ้าสุดาก็จงก็จงฟีนามาเราพี่ดอนก็จงสตาร์ทกับอาบัลก็องค์ก็ตารุบัดก็จงสตาร์ทกับวันรถนามาก็จงเช็บเตียงอยู่เบลฟีเป็ดบ่าวโซโลมอนอุสงทุ่กันนี่บ่าวดังขณะกับปอร์กับบ่าวลองเสียมอุสงทุ่กันนี่บ่าวเชฟเตียงบ่ได้กับบอร์เบริวกับจงอุนมละอุสงอย่างนี้ก็ไว้บ่าวเคลมอุเบลอุมละแต่เด้งตาอุอังตรายไงกันนี่ก็จึงสตาร์ทอุลองอุบเชฟเตียงอยู่เบลบัดอุลองอุเบริวบ่สงทุ่อย่างนี้กับบ่าวเบลอยู่เลยกุลารุบัดเอคุปาจงอุเดวิดแต่เด้งตาอุปนกันมารุอยู่เบลอย่างนี้ตะกี้จิงกุลาร์นี่ตะกี้จุตังกับบ่าวเบลอยู่แต่บ่คุปาจงอุแต่เด้งตาอุยอเอกจิงกระคูก็จงขป้าจงอุน่าขป้าบ้าบันเองบัดเองตาบ่าวซาลมันชิชาอุลองอุสเอมอุบลักกระคูบัดอุบเบ็ดอุบเบียงอุบดอนเนี่ยก็จิงนั่งจิงสตาร์ทบลาบนานามฮัดกตาบังเงยกันเนี่ยก็สงีนักว่าบันองฟีฮะบาพี่ไอเนาะก็ดอนก็จงพี่ชาวเบลย์กตาก็เป็นสงบหาอุเบลย์บัดบ่าวเบลย์สงบหาอุไอฟียากตาก็จิงสตาร์ทบัดยากจิงติบได้ตั้งก็จิงสตาร์ทพี่ยอรุยากจิงติบกันเนี่ยก็ knowledgeกำเนิดตั้งแต่ wisdom ว่าฟิรุกัน knowledge กับมุดฮีพี่ดอนอยากตากจิงติบกับพี่ติบลุดอยากกี่บาร์ลาดักเรนนี่กับ science ฟิติบลาดักเรนอยาก technology ฟิติบลาฟิกเรนนี่กับ medicine ลาฟิกเรนอยากกันโนอุเบลย์ไอฟีอยากจิงติบลาดักเรนกับ sports นะกับ politics นะหากกันโนก็เป็นตาอุเบลย์ไอฟีอยากตากจิงติบบัดลาดัดอนไปอยากเรนบัดพี่พิมพ์ซาหากดมมันไรพี่ดอนนี่กับจิงติบน้าอุเบลย์อยากบ่าวเบลย์ว่าพี่อยากตากจูบกับบัดเดลาดอนบักลีจิงกลีลาฟีกันดูเอโนกับมุดพิมสะนองเวในพิมลองนองเวนมาพี่ดอนอยากตากจิงติบเบลย์กับบ่าวเบลย์พี่ติบอยากบันเองอยากขันดูพี่ติบอยากจิงเท้ากับจงเบลย์พี่ติบอยากตากกี่บาร์อยากบ่าวเบลย์บัดพี่ติบอยากในกับตีนกับจงเบลย์กับตีนกับจงเบลย์กับไอชาอยากตากจิงชายกับไอชายพี่อยากตากบอร์บัดพี่ละบันบัตไตอยากกี่บักคราวบัดกี่บัมายันบ่าวเบลย์ว่าพี่อยากจิงติบพี่ละบันบัตไตอยากตีนกับจงเบลย์พี่ละบันฮิกายอยากตีนกับจงเบลย์พี่ละบันลองกับจิงกระคูนามาร์บัพี่ดอนอยากจิงติบแต่ในตาบัวนับได้จงงี้บังฮิปุเลกับตีนกับจงเบลย์งิมยอจิงติบชูสากุดสาตั้งหากตากบัปุเลดอนกี่บังชิชาพาสตอร์บังฮิปุเลกับอยากไบเบิลลองกับบัปุเลกับขบอร์อย่าพูดเลยกับจุอันไรงิมสงบทั่วอีกกำรุ่งกับดอนดกำรุ่งกับมันเสียมงิมชายงิมสงบทั่วเราอยากกว้าบ้านองอีฟีกันในกวยหาบพี่ไอหน่อยกับดอนดกับจังฟีชาวเบลอุนไอฟีอยากตากกับจิงสตาร์ทบนไอฟีกับตากกับจิงติบบัพินสงบทั่วอินกับเตียนกับจังเบลบัดอยากกับพินลองรูอุตาอุปริวอุบันกระคูรุอยากกับบุญเล็งบากันในกับเตียนกับจังเบลบางเงี้ยอุตรายอุนังไอฟีอยากตากกับจิงสตาร์ทกับจิงติบบัดกับไล่ก็ลองบอกเบลน์ไอฟีรุตากจิงค์แมนบุญกิบริวกินกิสงีกิปัง depression กิปังกิตากจิงปัง anxiety กินันชิบุญกิจิงปังกิบอกสอยตันวันระน้ำมันบะเบลย์สอยตันคินสแนปยาวเบริวอุบัมดอนยาวเบลย์แล้วดากดอนก็จงฟีกษาตั้งฮับพีอุสอยตันวันบรรลุเตโนเอกตาแล้วดาพิลาเป็นทลีโนเอลเดฮาเบลย์อุสอยตันละบรรลุเตเอชุนพีน้ำมันพิมดอนเอชุฮิรุแต่ในตากว่าบ้านองอีฟีกันในกสงีแล้วดาฟิลาไอลุดยาลดีฮาวเบลย์พี่ลองบัตลีสวยตานุนตัวอยู่นะพี่บุญสินบางอีบุลุดฮาลาเดแต่ได้แห่งตาบ่นองตัวอีตนัดบรรทุนามาร์บาพี่บุฮาลาเดก็ตาแล้วฟิลาไอโนยาลดีฮาวตรายให้กว่าบ้านองอีฟีแล้วดาฟิลาลองอุบริวบัตลีสวยตานุนมละบรรลุเตเอรูเอ็มนะพี่แต่ได้แห่งตาฟิลองอุบริวบักคอมเมนตัมฟิลองบริวบัสุกตัมบัดกับบาเบลก็องอีกตาบ่กับจิงสุกกับจงเบลย์กับบัพลัดกับจิงแชมพังบารอกันรีใจยากับดอนจงฟีบัดยากับจิงมุดกับจงฟีเฮาคริสจิสุฟิมกว่าโมบันลองบริวบักแมนในต่างกว่าบันลองฟีกันในกับสงีฮอดดอนชิบุนเป็นจงฟีฟิมดอนจิงแมนฟิมดอนยากับตากับจิงไลลุดยากับมันซิมกับจงฟีสงชาเตะชาโคมบ่มันวันบันคริตนักกับมันนักกับเดียงวันบันเตะบันโคมบันเละดอนบอร์บันเป็นแรงอายกับมันซิมกับจงฟีบันเป็นปังยากับจิงมุดกับจงฟียากับดอนกับจงฟีวันมันเป็นปังยากับเม็ดกับจงฟีบัดพี่ดอนฮับประเด็นกับจิงเชปติ้งรู้พี่ดอนฮับประเด็นกับตากับจิงเสียร์กับมันซิมกับจงฟีพี่ดอนฮับประเด็นกับจิงสงมาประเด็นตากว่าบันองฟีอุสอยตันวันบรรลุตีกับตากับจิงสุกวันบรรลุตีกับตากับจิงแมนน้ำมาอุสอยตันหรือนองโตหรือนองลุตีหรือนองปัญญาหรือนองปัญจัดแต่ได้ตากว่าบันองฟีบัดละพี่ดอนเฮาตรายบัดพี่ดอนเฮาตรายกับหมดพี่เวลาเรียเฮาตราย
Kani ke jong pi barok kala don hau trai. Usoi tan de leru unom la ban kta ya pi. Badai ta kwa ban fi kani ke sngi ke momenta. Boleh film ai no ke download ke jong fi show blai. Boleh film ai no ya kata ka mensim ke jong fi. Ai no ya kata ke jong pi barok show blai. Telut no barok hau trai. Lada Phi telut ladi hau trai. Pi along safe. Marka Babel ka ong kata ka sam kanai pwe utau bo shong ha ke jakari jong ba khli tam unyo yai ne hapo ke jingka jong bodan bor baro lada filat telut yaldi hau trai pidan ke jingka jong bodan bor baro badeng ta pio la yem pio na ke pio ke jingeda pio ke ta ke jing sumar pio ken ya kata ka security shisha ka jingeda na U Blei te no yaldi ai no ke donot ke jong fi ke ne ke sngi hau trai pato aba ki khmat jong fi ken sngoba ke lanti ke jong U Blei kamut ke ne ke khmat jong fi ken sngoba tanga ki ke jong trai Mday show ke jong perthai mday show ke jong no hendrei baka khmat jong fi kan brai dang itaki ki jong U Blei baka babel ka ongi kata ki kolosai no balai ka kren ni kata bangin brai ki bakan jabneng mday show ki bakan jakhndo ni ki bakan jado hendrei fin brai ya kata ka beneng ha kata ka jaka ka ba kris ushong kata ka ke tien ke jong U Blei bangangai utrai ker khui fi ke sngi ka ba mentang ngai dan pedeng jong fi ong baleng along kom ni hendrei ngasngo ba pinang bulut ikataki eke haladi IT no eka download ke jong fi show try I no eka download ke jong fi show U Blei kan mau ke ne ka bible ka ong ba ka spa jong fi ka long hang ta ka long ka download ke jong fi la pidon how try ka mot lada kata ka spa ka jong fi ka don ha utrai hang ta ka don ka men sim ke jong fi ding ta ka ba eke spa fi don ka de ka download ke jong fi ka jing mut ke jong fi ka men sim ke jong fi kata ka jong fi lada PPI how try ka de ka spa but ha ba pidon Hakata ka jaga baga spa jo fi ka dan mano syu ban la ban luti na fi kan haleluya ngine duai kan ka por ka bamenta ngai bu traun ai fi ya ka bor ba pin telut ya ka donot ka jong fi fin long hungry fin long tngan fin long sliang bai tang yu trai ba pin eat bi u pin shakri bi u pin ya ro bi ka teng ka jong fin me compromise pin pynsngewbha bi u trai ka lentia ka jong fi man la ka sngi am da ka boy am da ka bor jong fi fin la an re da ka bor ka jong men sim ko la da fil IT lot ya ri how try U Blei yo jaka ken man shimti ya ka jaka ka bathli ka jong fi ba un pendap ya pi dau men sim ba khoi tani tangan ruai ka ne ka por ka man tangan ngai U Blei un ai sha fi ka jing start un ai ta ka jing tip un ai fi ka jing command ha ne ka sngi sngo pi du jing command ngai ka babel ka ong ka ta ka man sim ka ba command ka long ka dawai ka ba bha la fi dan ka man sim ka command ka long ka dawai ka ba bha pio ka dawai ka ba bha ka ba mot pio jing khia pio jing kot ha ka man sim jong fi ha ka ta ka download jong fi don pedeng jong fi di dawai bi hadu man ta na mar fi dan ka jing pang depression na mar da phim di pynsngewbha man pat ta ka khli ka jong fi pynsngewbha nang yo thia yo dam pi kulmar ka jing mut ka jong fi na mar fi dan ya ka jing pang depression ga kwa ban kren ha ka ne ka sngi ya ka jing pang depression ha ka kerteng ka jong jisu ba phadai ban mi no sundan na ka ne ka breo kong pi pang ni ka jing pang fi di dawai man ka sngi ha ka ne ka sngi nga pendok nga pendam ya ka ta ha ka kerteng ka jong jisu depression mi no pham dan hok ban shong pham dan hok ban le don bor pham dan hok ban te ban khom ni ka breo pham la ban le try clear na marado man ta ka sngi nga kren ya ka jing pen ram ha ka kerteng ka jong jisu phan mi no si sundan try nga ai ngo eme ko konrat na mar me de U Blei jo ki kamba ra ki kti kong se jrong boy ka kti ka jong fi ka khli ka jong fi in the dwai ka por man ta hallelujah dan ma piru ba fi dan ke ni ke jing pang in the dwai ke jo jing pang depression in the dwai ka por boy ka kti ka jong fi ka khli jo fi in the dwai u try on polai lo ya fi ha ka ni khlep mat on polai lo ya fi ba fi nom dan kam shu ban di ke ni ke dwai fi dan kam shu ban pang na do man ta fi long khia fi long kemen ba fi long sha ki bri ke ba lai lo ha ka kerteng ka jong jisu da ka bor ka jing tray man sem ba khoi in the dwai hallelujah kerteng jisu nga kren ga jing pen khia nga kren go tra hallelujah ga jing polai tra gi ni khon gi the ga download ga jong ki hame ki ai ga ta download tra me pan ga download ki ai ga download ga jong ki ga jong hame go tra ga ni ga sngi ga man ta hallelujah the ya ga download ga jong fi show tra hallelujah kat ba pinang the hallelujah shaitan onom la shuban bat o shaitan onom la shuban luti fi o shaitan onom la shuban shimei na pi ha pila the how try pilong thli bo shaitan o ha ban pai thli na do ga ne khlep mat man ta jing pang ha ban pai thli ha ga te ngu jisu pa ban nam krop ha ga te ga jong jisu kho se wi dam krop ba ki thli ki pla bu jisu de try u jisu de try hallelujah nga kren ga ne jing pang depression jing pang anxiety mi no isnan panom la ban le don bor pala pendik palat ga ne ki khon ga jong Blei baros kata pala le don bor ha ga te jisu nga kren ga jing pram ya pa jing pang
Lalu ni klip mat mentah haleluya. Ngakren ko try ka bor ka jang ma hagini ki kon. Haleluya ngakren ni ka jing lai loi. Ngakren ni ka jing pen khia. Haga men sim ka jang fi ka jing mut ka jang fi. Ngakren ru ya ka jing khia haga do ka jang fi. Haga ni ka sngi. Mono pang boi ti ka jang fi ka jaka ka ba pi pang. Haleluya haga teng ka jang Jisu kini ka jing pang barok kin mi no. Haleluya haleluya haga teng ka jang Jisu. Haleluya mi no kini ka jing pang mi no is non mi no. Mino kadang ke jimpang pile sang nega por ngakren ke jimpang pile kan kia no haga gerteng ke jang Jisu haleluya haleluya kia no na do ne klep mat mentah haleluya ngakren ke mau kan mi no na ke sang ke jang fi ke mau kan mi na khlai ke jang fi haga gerteng ke jang Jisu benar Nasret kadang cibun pat ke jimpang haleluya nganget haga ne ke sngi pi opdiang ya ke jimpang kia ke jang tra haleluya Jisu e je fi haleluya ai the no ke dot not ke jang fi ai no ke dot not jang fi na do mentah ke sngi hau tra haleluya tra on ai ke jimpang kia wan ai ke bor on ai ke jing start ke jing champang when I figure jing te when I figure jing command hallelujah hagerting with Jesus nom penem amen but amen try dan kerkhui fi flak ya flak klein film bela lai lut hallelujah film pang shuno no mendaga sngi film bela kerkhu film kita syaki beri ke bakot filak ban chakri bhai U Blei hallelujah jing pang ki jat jong fi jing bang jing tersan ke badan nak mat jong fi barok lakan ria ba filak ban chakri bhai U Blei pen khia fi day ba pin chu command no tang bala khia handre ba pin chakri u ba pin pla ya ka simpan khia ka jong trai ya ka ege bo blei lo ya ka ji em je fi trai nan ka khu fi ngin sa ya shampat ku bless you bon amen